Khnang la ïaleh election arsien. 2013, oh, 2008, 2013. Baroh arsien nga ju pynlut pisa re. Ju ai pisa re ïa ki briew. Ïa ong ki briew kato Doktor Jyrwa kham nap leh. Tang pisa re ju ai re. Bud ki briew to, ïa ong ki briew mynta. Te nga shu ong ba lada ngi ïa thied ïa ki briew da ka pisa, shano shuh ngin ïoh ban shakri hok ïa kita? Lada phi la pynlut ha por election te, kato hi kan ka pisa hap ban pynmih biang la dep election. Ngi ong bamsap, bamsap ma i. Mano ba hikai bamsap? Ym dei ma i paidbah ba hikai bamsap nyngkong ïa u nongmihkhmat. Shuwa ban thiap vote la ïa vote ka dor te. Ha? Kham biang ka dor te thiap re. Dang mynta ka dei seng ka dei kynduh u rangbah daw ba heh ba sngaid bha. Oi nga, ong nga phim taw snem mut kumno. Kat shu ba ïoh. Ong nga kat shu ba ïoh phi mut kumno. Phi vote ka dor phi. Ong nga vote dor kumno. Te phi nang batai re ka dor te tang ba ïa dopoi ka por. Ong nga te hikai noh nga ïa phi vote dor kumno. Ong to. Wan tang klinik nga to buh klinik liang liang wan ha klinik jong nga. 50 kilo na shuwa. Doh sning la 250. Doh masai katno shi kilo mynta? La poi 300. To 300 kilo. 300 shi kilo. Te ka mut kumno? Doh bro ïa khen noh 500 shi kilo la man hai. Te ong phei ba khi katne 50 kilo te la bun na pisa. Ha? 500 into 70 la long katno? 35,000 te la biang. Phi dei don ha ïing ïa ñiew ïa khein tu sia baroh 10 ngut. Kit 300 kilo. Ïa khein kan ka dor 500 shi kilo 300 te la bun pisa. Te ïa leh noh da kata te phi la lah ban bud dor ïa leh. Te nga shu ong kumne nga lada nga kyrshan ïa PDF ruh lada phi ong hei ban ïa bet da pisa te nga la ding kloi nga nyngkong duh ban thied na phi ba. Da ong ba hap ba ngin ïa thied ïa ki briew da ka pisa. Nga te ngam dei ruh briew ba kwah ban. Nga ïa kata te ngan ym kyrshan la. Ngi hap ban ïa ïeng na ka nongrim. Ïa kaei ba ngi don sha ki paidbah. Na ka bynta halor ka nongrim jong ka siang bad halor ka jong ka nongrim kaba ngi ngin leh kaei na ka bynta jong phi ki paidbah haba ynda ngi la poi sha ka bor. Ba ïa ka skim MLA ne ïa kano kano kaba wan na ka shnong ai ba kan don ka transparency kan ba ki briew mo. Ka jingïatip lang. Kumno ngin pyndonkam ïa kane ka pisa, shano ba ka lei kane ka pisa, ai jingkheiñ sha paidbah. Namar ba ngi mih khmat na bynta paidbah, ngi shakri, ngi mih ban shakri, ngi mih ban ong ban long nongshna pisa, hynrei mynta teng teng kane ka kam nongmihkhmat. Nga mynshuwa kwah ïaleh election ba ong ba kwah ban shakri. Hynrei teng teng la peit bad uto hi nongshakri u kylla kyrlad mo. Ka UDP bad ka